Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Kinong ilam snong jong ka snong kenshi, ringkat kinong ilam jong ka seng KSU Kenshi Circle, haka laipo trek mentau nailor arajar arpo. Kilalet ye kendo ya u Deputy Commissioner jong ka West Castles District, ubakti lingwa, banyakran halor ka jingsha penjular ka snong kenshi na ka jingslay ka balaja haka arpsan trek mentau nailor kumjo haki benai ki balalet. Haka na jing kendo lai kren halor komno banwat ikilat kilenti hakis nam banwan banlat na ka jingsha penjular habawan ulabba bat halor ki jingira ban ai da ka sarkar ye kilong yeng ki bala sakta haka ni ki jing wadan shop ki bor kamariang ka jingi kendo ka bakarpang ka jongi matakasngi bat Deputy Commissioner beri klido jong ka district hibor ka we ka dei halor jong ka jingsli ka belaja menen arpusan terik haka bakala di kijing sli ka he tam de singina banong bat ka balak ta ru kham tam e ye ki long ying ki long sem ki bahap bat ki badan hasilen ter jong ka snong kensi bat ki we ki snong ti kali ka jing sli le se kalak ta ru wat ye ki long rep ni layo bandum ye ki pat ba ki badai ki long ying ki bala sakta haka ni ka jing sli jong ka bat kumju ru ye ki long rep jong ka snong kensi bat kiwe ki snong kumju ni wan hang ni ban kren kelum lang ya baro pi namar ba kinong rap kidei but lum jong ka ri bakajat penri hi baro ka we nang ta klam kinong rap mangi nginum la ban long em de helor ka di kinong rem bangidan ka jing sokia hakibidei bat ka jing du no jong kinong rap ya ki jing sha penjulor hakani ka lingba jo ka jing stay ka belajar menakan de helor kata kanong rem ni don ka jing sokia bada kumnu ni kwa bani kendu Deputy Commissioner belong klido jo ka district ba hakibide bu kani ka banta ni kwa ba disiru simkia ya kani hon ni leyo bani kendu mata bat kalong basu tenap kai ka ba disi leyo ban ya kran bat ni ban ya kliu jingmut bat nakaliang jong uru le thu ba la dep syong ka meeting bat la simkia ba ya kani ka banta bat nya ga jing kuble yu disiru ba ulaya trilang bat ngi kum ki nongelam jong kisnong bat kumjuru kisamla ule ngakwa ban ong hakani kapor namar ba ki ni ki jing kisam ki hakaba kinong jong kisnong kiladu no ya ki jingri jingdup ki jong ki kiladu no ya ki marbam ki mardi ya ki jan kinep ya ki kot school ya ki babun ba ki tiar yeng tiar sem tingi kwa pada kumno haba block development officer ulapha yakinong trei ki jong kum gram sabak bat kiwi pat banwan ban saki yakani ki jingja haba mentak lapan kre assessment ni kwa ru bana kaliang jong disi untuk kelar lam hakibidei baki benta jong kinong rap hakibidei bat ka agriculture un kren lam yakiru ba da kumno kimdei ban kentaj yakini ki assessment ki lapha na kaliang jong video bat skawi pat ngikwa bad kumnum disiru un kren ya ka veterinary department ke badai ban pej ha ki bidai ba jingdu no jong ki jingri jingdup khnang ba kini kinok sok snong ke jongi ki lanot ki bla syam bat ki bla sya penjulor ha kani ki jistei kinyo e ka kumba ki weir ki yo nang ta skawi pat ngikwa bad kumnu na kaliang jong disi un ya kren ru bat ka disaster management ka badai ke weni ki department ke pej sepang ka jingsha penjulor hakibide ka mariam ba hakibide kini ka benta ila apil da kumnu disi untuk lat bat nyerap lem na ka benta pilio e ka hok ya kini jong snong ke jongi bat ka bakadu na tangle krem ba disi na marba ka jingsli ka belaja hakini ki benai bladep no benai julai spotrik e kumtu ka bombut na kaliang jo kinok snong ke jongi ru ki dan ki bladu no ke jingdan jing em ke jongi ki jingri jingdup bat kiwi pat ki tiar ki jing kesem nak kaliang jong video ula pai kram sabak ulawan bat ula snai ka assessment bat hadim ula snai ka assessment ba pa sani DC office bat hadim ula pa DC office nak kaliang nang ni na DC office pat tip nimpat la ban tip kai gadam ngila jo yo jing tip no video ba ya kan assessment 8 pai namar ba kambiang
Na kalian jong disi mentapat ulai ke assurance ke jong u bah hakibide bakade un seperti subudi u ke gejing bombiang baro hang tu baya ketuk assessment ru ngin penbiang bat ngin pha lang biang menta bat kene gejing penjudor ke belajar hak arpusan terik da hakibide bakade ru na kalian jongi kum ka kensi perlu ni bar kowe ngin senang pet bat ka pil ke jongi kelong ba ngini trailang na ka benta ban penio ya ka hok jong kinong rapi ha kane ka dong ka thain ka jongi ha ka west ka sales hi barok ka wei